Kublai ya phi baro kapang kabangan kran ha phi menta kabanta banungkong sapang ki hukum ublai ki dai ki bayarap yangi ban imhok kum ha ka kitab Genesis kalenong ka banungkong ha ka ni kapor ki jing thao baro ki imsuk imsain bat ublai uso bha ya ki jin thao ba ula thao baro ha kani kapor ka hok ublai kadang sencar berkadap da ka jing suk jingmen sudah kani kamdai ka sandur ubriu Henry ka sandur ublai na ka benta ubriu ya kini ki ai bala tho da ka simpria ublai Exodus Lifeway dekot khat pra Deuteronomy san dekot ar omdai yagi hukum balatho da Moses Deuteronomy Lifeway dekot bakhandai bat arpusau katiga sem of the Catholic Church ka number ka ba arajar san penriu yagi hukum ublai ngin sem ha ka kitab Exodus kalanong ka ba arpau kat khot ka ba nungkong hadu kat khot ka ba khanyo ublai ula ay yakini gi hukum ngalong utrai ublai jungpi ubalaya lam ya phi nari Egypt na ka yeng ka jing long brau phinom yo ki wei pat ki blai light nanga phinom thau blai thau yala de ne ka dur jong ka ei ha ki bleng salor ne ka badon ha ka khandau sapo ne ka badon ha ka hapo ka khandau phinom dem ne mane yaki namar banga yawe ublai jong phi ngalong ublai badon hok bandawa jing e marwei ngapen sitom yaki khon na ka banta ki kamboman jong ki pa ki ba isi yanga wat hadu lai bat saw pateng Henry ngapen pau ka jing e ka ba yai ne ya 4000 ya kitu ki ba e yanga bar ki barakhe ya ki hukum jonga phinom kran thala ya ka karteng jong uyawe ublai jong phi utrai pen lai pop yauta ubakran thala ya ka karteng jong u to kan mau barakhi khoi jaga sngi sabat Henry usngi phin trai phin khata bat phin le ya ka kam jong phi baro Henry kasngi ka ba nyo kalong kasngi sabat na ka banta kasngi utrai ublai jong phi hakata kasngi phinom trei kano ka kam ma phi ne khon jong phi ne ka khon jong phi ne shakri jong phi ne ka shakri jong phi ne ka jenri jong phi ne unong shong basa ubadon haying jong phi naba haki Henryus ngi ublai ula thau ya ka bleng bar ka khandau ya ka dureu bat ya ki ai baro ki badon hapi bat ula shong sngi ha ka sngi ba nyau de gomta utrai ula kar khu ya ka sngi sabat bat ula pen kentang khu ya ka to buram yala ukpa bat yala ka kme ba pendop Islam ha ka khandau ka ba utrai ula ay yapi phinom penyam phinom klim phinom tu phinom sakhilam ler ya uparama jan phinom ikwa ya ka yeng uparama jan jong phi phinom ikwa ya ka tanga uparama jan jong phi ne ya shakri jong u ne ya ka shakri jong u ne yaw masidam jong ne ya ka e ka badai ka jong parama jan jong phi kublai shibun ublai ulkur khu ya phi baro